U Myntri Rangbah Duh ka ri Narendra Modi hynne ka sngi u la ïalam ha ka jingrakhe ïa ka sngi ïoh laitluid ka ri ha Red Fort, New Delhi, da kaba pynher ïa ka lama lairong jong ka ri. Haba ai jingkren sha ka ri ha ka sngi ïoh laitluid ka ri, u Myntri Rangbah Duh u Narendra Modi u la ong ba ka ri ka dei ban ïalong kawei ban ïakhun pyrshah ïa ki jingsniew kum ka jingbamsap bad ka jingñiew shiliang khmat. U Myntri Rangbah Duh Narendra Modi ha ka jingkren ha ka sngi ïoh laitluid ka ri u la ai jingïaroh ïa ki nongshong shnong ka ri kiba la ïatreilang ban ïakhun pyrshah ïa ka jingpang COVID-19. Ha ryngkat bad baroh kawei ka ri, ka Meghalaya ka la rakhe ïa ka sngi ïoh laitluid ba 76 ha kylleng ka jylla. Ha ka nongbah Shillong, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynher ïa ka lama ka ri ha madan Polo. Ka sorkar ka la thung ïa 37 ngut ki nongbishar ka ïing shari. Ïa kine la leh kum ka jingbteng ïa ka jingthung jong 26 ngut ki nongbishar ha ki ïing shari bapher bapher ha ka sngi Thohdieng ba la lah.